Kaban kong ay ko manay ngo yublay. Ha kaba ngayo ay gani kalat. Bangala iya kaban yang hakmat jong pikum ki parlak ki parajor ki paramansim ki bakordor. Ki basngap lengba gani media. Bat ha gani klip mat ublay udon ka kubor. Banya sam hapadeng jongi way pi way. Bat ha gani por ngakot kerpat ipi ha ganu jaka ka bapidan. Ngini wat ublay ha gajing duai tongin duai. Belai bukpa jing bah beneng ya aingu ime ko try ya gani klip mat kaba mela khot yang isya ka bangin snap at score ka ktin ka im ka jome penon kam yang au shakri overit but you fight lang jome ki ba snap at ki ba score ya gani ngi pan ka teng jome u jisu amen ko ki khun ki jong belai ha gani ka por ka subject ka bang akwa ban ya sambat phi ha gani ka sni kadai shapang balai ngadon kam ban syania ya ke Bible. Balai ngadon kam, lani balai ngadon kam, ban syania ya ke Bible. Kum kanuksa ngakwa ban kran hagane klip mat hagbe day, but kani ke subject. Lesi kum ubreu uba pila trei, uba pila yatip, pila itu bah, pila don gajing syania ke bakraw. Hari ngampat don jing syania balai. Namar ba ngampat kendu ka kam lene ka jinya trailang rengkat bat u lene kata ka breu kaju ngi kum ki breu ki bala puli ya ka Bible kila tip bat kila sauto kila syampang bala don ka jing syania ka baskam ha ka Bible Henry ki breu ki bampat jul puli ya ka Bible lesi ki don ki ba adatin ki bempat la ban syania ladaman sotu ya ke Bible kanam la ban dan ia ke jing syania te hagne ke por ko ki khun ke jong blai kai ke bang kwa ban kran ya pi kalong balai ngi syania ya ke Bible don ayu ha ke Bible ha ke jing sisha ka Bible ka dai tang ka kot kum balong ki wei ki kot Henry ha ke ni ke kot ka don ka ktin jong blai Hagani ka kot kadon ka ktin ka jong blai. Kata kalong ka bas sultanat haduk kata-kata. Handai kami apher na ki weipat ki kot ki bangi pule hagani ka pertai. Ka Bible kadon ka ktin ka jong blai ka ba kerpang ka balong ka jing apher na ki weipat ki ktin. Komta ka Bible kadai ka balalom na ka jing tho jong ki breu jong blai. Badai ka Bible la pia haki artli ki benta. Ka testament ka ba nengkong, ka testament ka ba rim, ba ka testament ka ba tmai. Ka ba hashwau Chris, ba hadin u Chris. Kata ka ba ngilaban syam, haga Bible, ka ba dan haki ar benta, ku mengitip menta. But nangta, ya ka Bible, la tho haka rukom ka ba per na ki weipat ki kot balai banga ong kumta nama haga Bible ka don ka history haga Bible ka don ka poetry haga Bible ka don ka jingken haga Bible ka don kum ka jingruai haga Bible ka don ka jingya tulpa but haga Bible ka don ka jingjia ka ba shisha kada ka jingto jong ki breu ki ba shapting ya ublay ya kum kita ki breu haga Bible lakot ki riu start larpin puli haga kitab probab kalau nongga ba kendai kadkhot ka bashpo pin syam ya gata hoit laringi pai she ka pertai ban pe ik senran ki jong jisu ngim da yu I ya kata ka ba ki long ki riu start barok ngi saki ya kata don na pleng jo ki kinong aplang brat don na pleng jo ki kinong tong dok kha don na pleng jo ki kidong tang kita ki breu ki bahaka education kim sham la yo ya kata kaban puli puthi kum hagini ki por ki jongi ki bamenta Henry kaba sultanat kalong bakini ki breu kidai ki batho ya ka Bible batang ka wei ngitip bakini ki breu kidai ki bakloy haga juga klip mat ban pdiang ban kongo ya ka jing khot sobha ka jong jisu ban bud ban syania hau bat ki longro ki ba kongo bat kiba shapting. Badaka ten ki jong blay shisha larangi pai
Haga kitab Proverb kendai lenong kan khot ka bashipo ka jing shifting yo try kalong ka jing sedang jong ka jing start. Amen. Tehaba kitang ki ba shifting ki ba kongo yo blay ki don ka jing start kini ki brew ki jong blay baro ki de ki brew ki ba shifting ki ba kongo yo blay badai hagne ka benta. Let's say compare hadu katno ka kerdan ka ba pidon. Hande ka ai ka ba blay udon kam kalong hadu katno pi kongo yo blay. Ka jing start ka dai na utrai. But ka jing soto lane ka understanding ka knowledge. Ngila ban yo na ka jing puli puti ka jongi. Hande ka wisdom ka jing start ka ba pura. Ka dai ka ba wan na ka kat ka jing snai ka jong blay. Tenamar kata ngakwa ban walam bat pi haga ni gasngi balai ngi don kam ban shania haga Bible. Ngani tu ipi ya jing shisha. Kiktin original jonga Bible la tho haga ktin Hebrew, haga ktin Greek, haga ktin Aramaic. But haga Old Testament la tho ya ktin Hebrew kumba kendai po san person. Kendai po san person haga kitab kabarim la tho ya kaktin gajong oblay ha kaktin Hebrew. But ha kaktin Aramaic latho kumba lai person AA ha ka kitab kabarim. But ha testament kabatmai ha kaktin Greek latho chispa person ha kaktin Greek. Ho kadon shiktin but arktin kaba ukris ukran halor ga dinkna kabong ele lama shabak tani. Let's say kamday kaktin Greek. Henry baro kiblatho ha kaktin Greek. But menta la translate ya ka Bible hadu kumba nyospa sanpun riu teliki jaktin kibala translate la da penkala syakaktin kiba pair but haga New Testament ngila ban syam kumba syajar nyospa arpun riu teli ki jaktin kila da penkala la da translate ya ka Bible. But man kapor dang yai beteng but translate ya ke Bible menta kumba 1,000 laispa saw teli ke jaktin on progress kadang yai ha kajing pankala ya ke ktin ke jong oblay syaki ktin ke ba pair tenamar kata hang ni ngisham ba kajing pankala ne ka translation shisha ke Bible kalong ka ba crow na ki waipat ki jai kot ki bangi pule hagne ka pertai. Bala shimpor ban tho yaga Bible deki palat hajar snam. Wow. Ban tho yaga Bible kam de ga basuk but kam de ga batang khndiat lig snam ban pendap yaka Henry ka history ga yato baban tho yaga Bible la shim palat kumba shi hajar sans pa snam AA ban tho yaga Bible but kata kalong ka basot nat ompat don ka kot ka ban shimpor ban tho kat nu kraw kata ka kat kabadon kam haga pertai. But kau mengitip haga Bible nadu Genesis haru jingpat pau kiran haru rupun liki kitab haga Bible life kendait liki kitab ha ka kitab kabarim but arf nyot liki kitab ha kitab kabatmai pila ban pet haga Bible naga Bible kabat pidon haga ying kasam ko ki parlak ki be jonga pide ki khun ki jong oblay balai ngi don kam ban shania yaga Bible ar Petros kalonong ga baneng kong gan khot ka ar puai hang ni ngila ban sham pila ban pule bat nga naman amda ga mon ubreu la wan ka jing ya tulpa menoru handai ki breu ki la kran no blay ken habla pen ki yaki daw man sem ba khoi hang ni kini ki breu ki ba tho yaga Bible kim sham la wan naga jimot chi prakat jonki am hoi yaga Bible la tho daki saupo saungut ki breu lese ka bangitip ki nong tho yaga Bible daki saupo saungut ki breu baka Bible ka kran baki ni ki breu saup saungut kim dei ki ba wan naga jimot jonki handai baro ki la kran ha ka jingpen ki langba uman sem ba khoi ni de ban kan mau ban tip ha yagani ba yaga Bible la tho nadu kapor ka jong Moses hadu kapor jong Yohanes
Obala penekang par syaga deul nang Patmas. Hoi ngim don por banjer kertang yaki way. Henry pila ban wat bnia pila ban ti jeliu naga Bible. Habangi don ya ka tin jong blay ha ka ying ka sam ka jongi. Naga ta daw. Upol Ukran biang ha ka shiti jong u kat bu tho show Timothy. Ha Timothy kal nong balai kat khot bakan reu. Ka ongkum ni. Ka jing tho baro kalong gabala persat mesim daw blay. Bat ka ba mento ya ka jing hikai ya ka jing snang ya ka jing panbait ya ka jing panmelin ka ba ha ka hok knang ba ubreu. Jong blay un yo long janai habala pendap biang ya u syaga jing le ba baro. Hang ning tip bangi sotu baga jing tho baro ka ba mut ka Bible nadu ka basdang hadu ka bakut ka ta ga ga jing tho baro kani ga jing tho baro ga jong blay. Kabala da persat mensim da oblay. Kam shimlawan na ga jingmut jong ubreu. Ki real start hagne ga pertai. Lani ki sendran ga jong Jisu am. Handa ki ba wan bait langba ga jing penki umensim akoy. Ko ki parlok kat no po hajar snam. Ki kten jong oblay kin ne. Ha ga bangi don kam ban shania. Ha ga ta ga Bible ka balong ka ktin ki jong oblay. Kat no po hajar. Oh, kalau nggak pas sautanat, pila ban pai bat ngana kitab Sam. Kalau nggak pas shispa kat kendai, kat ba shispa anriu. Ngin pule. Ka jingkelum ka ktin jong me kalong ka jing shisha. Bat ka way baro na ka jing pisha hok jong me kane junom. Sautanat. Day tang daki po hajar. Dan bala ban nyel. Ka ktin jong blay ka pen shisha ba Junom dan jingkut. Kata kapaka Bible ka kran yang ni. But day hagane ga benta ngayang hang ni. Ngashania ya ka Bible. Kabalong ka tin ka jong oblay. But kabas hotanat shishu. Kalong. Haga gospel kat ko Matius kalanong ga ba arpusaw kat kot ka ba laipusan. Ni syam hang ni. Kabneng bat ka khandau kin late no. Henry kiktin jonga kin late no satya. Wow. Kabneng bat ka khandau ka bangi shong ka bangi pek ya ka bang nyamla ban mudur. Kadang suk bandu ban damno. Henry penban ka ktin jong oblay kan late no satya. Hato la ka ktin jong oblay ka kran kata. Ka ay ka bangi dang adatin ha ka Bible. Kadang ka proof la ni jing pansisha shishu. Balay ngi don kam ban shania ya ka Bible. Balay ngi don kam ban shania ha ka Bible. Ngila ban yunu jor menta ha ka pertai amdai tang ka Bible ka balong ka kot jingai. But amdai tang ki Kristan ki balong ki jingai. Hanrai ha ka pertai ngi don bon kita ki reungai. But ngi don ru ki weipat ki kot jong jingai. Kum mga kwa ban ainuk sai pi. Kum ki Hindu, ki Muslim, ki Sikh, ki ne baro ki don lagi jong ki kot. Ha ka ba ki ngai kum ba ki Kristan ki ngai. Ya ka Bible. Ki shania. Ha ka kot ka ba khut jong ki kum ba ki Kristan ki shania. Ki Hindu, ki don ya ki kot jingai jong ki. Bhagat Vita. Kanega Bhagat Vita kadai ka kot ka ba ki Hindu ki ngai. Ba kani kadai ka kot ka ba ha ka jingai jong ki. Ka ba ki penon kam kum ba ki Kristan ki penon kam ya ka Bible. Nangta ki Muslim ki don lagi jong ki kitab lani ki kot ka ba ki ngai. Ka Quran ka ba baro nangingitip ba ki Muslim ki ngai. Ha ka kitab Quran jong ki. Hoai komju ki Sikh ki ngai. Ki Sikh ki don kini ki Guru Granth Sahib. Kini ki kat kabala pau ha ka pertai. Bat kita tiplet daga imlang salang bagi sorkar jong ka pertai baro. Bat ki ngai ha kini ki kat ki baki kilapan mi. Kum baki Kristan ki ngai ha ka Bible. Tang baki ni ki kot
Bhagavad Gita, Quran, lani Guru Granth Sahib. Kini kikot kadon ke jing pair kaba crown haduk kata-kata bat ka Bible kaba ngingingit. Balai ngakran kumta. Namar ba ka Bible kadon ka jing ya tulupa bat kaba jia shisha. Amen. Hana kini kiwe kikot. Kidai ki jing hikai ki babha ba ki breukin imha ba ki breukin imhok hoi. Kalong kaba sultanat kamdai kaba hikai sniu. Hana penban kadai tangkum ka jing hikai. Amdai kum ka Bible kaba mayan ha kaba kadon ka jingya tulpa bat kadon ka jingjia hadin jong ka jingya tulpa. Balai ngidon kam ban syania ya ka Bible. Dai ha gane ka benta ko ki kun ki jong oblay. Laringin pai ha ka kitab jong Amos kalanong ka balai ka dekat ka ba nyaw. Kaong kum ni Shisha utrai ublay onamle klam dapan pau ya lagi jingtmu halaki syakri kinong ya tulpa ublay udon ka jingtmu daga bu upen pau hagi dagi breu ki jongu shwa bu unle tinamar kata hangni kalong ka ba sultanat omdon ka jing start breu kabala perkat kabala ya tulpa hada umen siam jong ublay upen pau hagi dagi breu ba ubreu ula ban kren ya kasya jasnam ka ban sawan lane ubreu ula ban ya tulpa ban kranpa ya ka ban wan chispa asnam shakmat ki banang wan kita kilong ki ban mayan ba umen sema khoj upen ki hagi de gibreu ki bla tho ya ka Bible larangin puli ha kitab Mika kalonong ka basan ka khot ka ba ar kaya tulpa shapang ka ban kaba ansaka ya ujisu. But haga gospel kat kum Matius kalanong kaba ar kat kot kaba ar kala jia kata ga jia tulpa da umika haga lanong kaba san kat kot kaba ar but kapor jong ga jia tulpa but kaba jia shisha kaya pher kumba ndrus pa snem wow hato kamlong kaba sopla kajing start breu ayu kabala ban ya tulpa ya gaban sawan ngingim la ban tip bat ngim la ban ken mau ha watang ya kabala lecture din jongi ndala khamslam kumnu ngila ban tip ya gaban sawan tinamar kata hangni ngila ban tip syai baka Bible kadon ka bor hadu kata-kata ban long kata kabaki breu kidap biang pura ban syania ban ngei haka ngakwa ban ya tu ipi haga bedai bat kilonong kit khot jong ka jing ya tulpa kabangila ban syam na ga Bible bakani kalong ka proof lane ban pensisha ba balai ngidon kaman syani ha ga Bible kumbalai pu 100% jong ga Bible kini ga jing ya tulpa kaba ulai ya tulpa ya kaban sajia kam tam ga jing ya tulpa syapang ga jingim bat ka kam jong jisu kilong ki basa jingkan mau shisha malakila iwe Yohanes nong penbaptis wan shwa ya ki kitab berim Jekaria kendai longgar khot ka kendai urung se Jerusalem usyong halor kada lada be tulpa nang tare Isaiah san pulai longgar khot ka basan ula sya syo bat mensau manu uni ula sya syo bat mensau hak kitab ka berim lakran sipang u Jisu nang ta Isaiah san pulai longgar khot ka banyau u klem yada yalade manu we uto breu habala syo la pen stom benyu u bala yada na gajing syo gajing bom u Jisu pat semlaka Jekaria katlai nong kat ka banyau ki senran kila pet chajai hakapor bakam yu Jisu omdan u wayu senran wat yu Petros u bala kular ngan yap rengkat bat metrai hanre hagane kapor omdan kila pet no parlok ke be jonga kitab sam kalnong ka arpu ar kat ka kat nyom ki ti jong u bat ki jat la saknar waru Jisu ompat wan long breu shagane ka pertai lada bia tulpa kitab ka berem kitab sam arfu ar kat ka kat pra kia bentai ki jan jong u kini ki kat Isaiah san pulai long kat ka kendai latap lambat ubar ruspa latap ya u Jisu haga jingtap jong u armatia Joseph ubar ruspa tam ladap ya tulpa hashwaba u Jisu un ka ka pertai hashwaba u Jisu un sha pen stom hashwaba u Jisu un yap ha kitab sam kat riu long kat ka bachpo sha ya u ba khoj
jong me ban syam ya ga puut dan bala syam ya ga met puut jong Jisu halum jing tap la ne halor nu nu lom halor ga no ga wa jong ne ga pertai shisha de bi tul pawat ya ga ban sami pat ka jong Jisu Christ hosian ril nongot khot ga ba ar ulam mi pat ha ga sngi balai larangin puli ha ga testament ga batmai shisha kini ki ai ke baro kila jia kila urlong kat kum ka jing ya tul pa te balai ni dang adatin ko ki parlok ki bi jonga hashwa bangan penkut ya gene jing kran jonga na khot ya pi ba pin shania tali haga tin jong blay ba kalong ka bible bat ka bible marway namar ka bible ka don ka jing pair na ki way pat ki kot ki ba pha haga ne ka perthai karon ka bor kat kum ka history nga kwa ba ya thu ya pi ya ga jing shisha haka history ngi sham yaki archaeology kini kini ki nongwat bnia yaka ai ka bala bu yaka ai ka ba la tip haka pertai haka jingwat bnia jong kini ki archaeology ki sham yakini ki jing shisha kum ka nuksa kum yaga nongba Jericho lana ga nongba Jerusalem kini ki Hittite Empire kini ki ri lani ki nongba kiba kini ki nongwat bnia ki sham katkum ka jingwat bnia jongki kini ki jaka ki don shisha menta kumbala tho haga Bible kini ki jaka ki don kumbala tho haga Bible but ngi sham ye gini ki jaka lani ki nongba haga ne ga pertai daga bagi yo ida lagi jongki khmat but kum juro kat bagi puli ya ga Bible ni sham ya gini ki nongba but kini ki nongwat bnia ki sham bakani kalong kabashisha nang tade manuscript evidence kini haka history ki don ru ki manuscript evidence kamtam haga bayadai but ka New Testament haga bangi la ban penshisha ya ga jinga tu khana lana ya ga jing tho ya ga bala copy ha kanega manuscript pala ke be jonga ni don ru sakaway kata kadai ka Dead Sea Scroll koma ngitep ka Dead Sea Scroll ban penshisha ya ga jing bet jong ka Old Testament khamtam ya ga kitab Isaiah ya ga bala sham baro ke jing tho ha kani kabamut kini ki nongwat bnia ki penshisha baka ai ka bala tho haga Bible bat ka kum ka jing lap jongki kalong shisha ka badai tek klam bakla tenamar kata saka ai ngirang adatin haba ki rustat ki wat bnia bat ki lap kum ba tho haga Bible bat ka badon haga ne ka pertai temun mangi ki ba puli Bible hato ngirang adatin lesi kini kimdai ki ba itho yo blai hanai kiru ki sakhiya kata bakini ki eke baro kalong kabashisha nanta ka Bible life changing power lani kani kadai ka bor ka bala ban penkala ya ga jing em jong ki breu hatu pisham ya kata don bon ki breu ki badikiat don bon ki breu ki ba klem don bon ki breu ki ba penyap breu ki ba tu don bon ki breu ki ba lek kam snew hana daga jing puli ya ka Bible bagalong ka tin jong blai ki kala ki don ka jing kala kabamut bat ka don ka jing pai pat show blai bat ka ta ka bangi sham ba ki breu haga pertai ki blang ngam jelop haga jing snew haga bayu i ki imlang salang lane haga bayu i ki pai ba ngisham ba kidang la ban kala ka bamut bat kata kalong ka bangitip badai tang ka bor ka jong blai ka bala persat men sem ka jong blai lengba ka tin jong u ka bala ban penkala ya ka donut jong aba jong pi tikani gede ka kubor ka bang kwa ban ya tu ya pi ban penshisha khandiat balai nga don kam ban shania haga Bible lane balai ngi don kam ban shania ya ka Bible te khoblai shibon ublain ker khu pi kat ba phidang pule bria ya ka Bible kani gede ka jing kai ka ba khandiat e
Kaba pila benang syam syusyu onda pila wat bnia ya ka Bible. Yohanes salanong gat khot bak live kundai. Pi yit bha ya ka jing thok. Pi yit bha ya ka jing thok. Nabah ki pi mut ban yo ya ka jing bom jukut. Nabah kiru ki apply nga. Nakata kadaw ya ka Bible ngi don kam ban yit bnia bat ban wat bnia bat ban pulia bnia hang tangin syam ya ka jing syania bat ka jingai ka bas kam. Ublain ker khuyingi. Amen.